Khubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingwat benya ki channel Hanong Ba Delhi kipen i bakaseng BJP kala banwan Synshar ya sarkar hadin bakajing thep vote kala kutno mentagasni banjet ya ki hinyo phongut ki MLA syakayeng dorbar. Ki Khubor ki Iathuh bakaseng kalabat ya kabor Synshar menta Delhi lapalat posnem kaam admi parti balayalam dau Arwin Kejriwal kawan baar ha kabayo ya ki MLA bat ka Kongres kawan balai. Kanu kaseng kabala bantau ya ka sarkar ka bathmai kadon kam banyo laipun riungut ki MLA na kajing don ki hinyo phongut ki MLA Delhi. Na kaliang unong yalam ka AAP u Arwin Kejriwal ula Kyntait ya kajing Iathuh lupa ki channel Delhi namar udon ka jinget kabaskem bakaseng jong u kan sawan Synshar biang Delhi. Ki channel ki balawat benya kum ka Chanakya strategies ka Iathuh ba ka AAP kan yo arpusan hado arpu prangut ki MLA kat ba ka BJP kan yo live khandai hado saw pusangut ki MLA bat ka Congress kan yo tang laingut ka DV research kala antat ba ka AAP kan job da arpun reo la live pusaw ka BJP kan job live pun reo la saw pusaw bat ka Congress kan job not ka JVC ka Iathuh ba ka AAP kan yo arpu ar hado live huingut ki MLA bat ka BJP kan yo live khandai hado saw pusan ki MLA. Kamatrais ka Iathuh ba ka AAP kan yo laipu ar hado laipu nyo bat ka BJP kan yo laipu san hado saw phongut ki MLA. Wat la ki channel ki Iathuh lupa banwan Synshar ka BJP Delhi hinre ki patba kinsa yo ya ka Khubor ka bashay kan deha ka pratarik urumphang ar haja apusan ka bade ka sni banyo ya ki vote.